Belaya piwe kanika sengi bangi jing puson biang alor ke gospel. Gospel Jepang ke jing penkot jing Jisu ya unong krong upamadla. Bangi siam ha ke gospel at kum u Lukas nong pakat pra. Dekat lai pusan terter hadu sau pulai. Bangi pule ya kane ni kumno u Jisu la penkot ya umatla. Siam lakta da kakti ya utang matla kuma ngisiam haga gospel ku Matius nong ku arpo arp khandai do lai pusau ba ujisu lapen koj ya arngot ki matla bau ya na lenti na Jericho lon pai na Jericho bad ki arngot yaki ujisu ulakta da kakti bad ulapen koj yaki hang ni la tu ba ujisu usu ong tang kumne to imat ka jinget jong pi kalapen kat ya pi kon men kepara menta hakane bat hakini ki por ki jongi kini ki juk jongi menta ngimdon su ya jisu uban la banwan sangi hakamet tikumno ngi perta sa jisu atau ngin perta sa jisu ha ka jinglong men sem lada om de kumta ngin leit syano bangin leit ben perta au jisu bo un pen koj yangi ya ka jingpang ki jisitom jongi ai kini kisngi ki jingpang ki jisitom ki ba kham jenjar ban pen koj ki jingpang stroke jingpang cancer jingpang HIV but kiwe deh ki jingjat jingpang ki ba ngidon ha kini ki por ki juk ki jongi ba kilah kenrei kenrei ha ki jingpang cancer ne ki jingpang sis kita ba kenrei ba ha kini ki singi pat ka stroke jingpang high blood pressure but kiwe apa ngidon kum ha kini ki jinge syano ngin leit hang no ngin leit pertaya Jisu mendai hang ni une umat la unong krong ulalet hakawe ka jakaban syong krong nang tau Jisu yai nang ta hang no Jisu nyai Jisu suapa unet sabeneng ulapa iya ki apostol kita ki balajit jung ki khat arngot ki ba ulajit bat kajing ptha kalong ban leit ban yalap ban penkoj ya ki bapang ban penim ya ki balayap ban be ya ki ksui kane kade ka kam ka ba Jisu la ai ha ki senrang ti ha kane ka por jungi mata mano kita ki ba Jisu la pha ban le ya kata ka kam balapha ya kata ka kam kade kitu ki ba Jisu ula bensyat ningkong ya kene ka kam kamut kitu ki khat arngut pat kini ki khat arngut ki la ai pateng lengba jong ka jing book ti ya ka bai ngila syam ha ka jing tho hi ha ka bible hi ya ka bara tho ya kata ki ba kini ki apostol ki sedran juga apostol ki labu jing tho pan ngi yo menta ban pule pa ki yo ya kene ka bor no Jisu pa kini ki apostol ki ai pateng ya kane jong ka jin ai jong men sim bakut da ka jing pen kentang leng do da ka jing bukti ba kumta ki la yo ya kane ka bor ban pen koj ha ka teng jong Jisu ki long ki atiar jing pen koj jong Jisu ti syano ngin leit kamut ngin leit perta oj Jisu ha pangi perta warada ngim yo iya u ya sngeu mau yo sngeu ya jing perta jong ka donot pada ki jing ngei bat ngin sayo bet ya kata ka jing pen koj ngau Jisu direct ru ngiyo bet klem jing arta tin wat khendiat ru handrei ngilon kam ya ka jing kerku bat ka jing kta jong Jisu ban yo sngeu bat kumno ngin yo sngeu bat ngin yo ta jing kta jong Jisu yangi da ka kti jong u langba ka kti jong kileng do soblei bat habangi leit syaki ngilong tik kumbai ngilait syau Jisu
maru Jisu utrekam lengba jongki. Di nomor kata apa ngisem jinjar ngisem sitom hagi jingpang jing sitom ngidon yaki ngimdai ban artatin bad bangin ong mar ngi asngau ubun habaki wan ban padwai sikilung do ndaki alej keleng ki jakal sumar bat kimyo jingkat ki ong ru ngin persyang sa ha uta upadar kamdei mo kajing persyang apa pi wan sikilung do ngimdei ban ong kajing persyang dari kemut ladang ngi ong kumta katakan kajing tenju bat kajing tes la ngidon ne em kajing nyai ha ujisu pad halor kitu kiba ujisu la ai akan ke bor pen koit ladang yong nginai persyang duai padwai hau padar kemut ngin om tikna ban yo jingkot mar lada ka jingngai jong tu padar uba duai na ka penta jong pi pin sa yo jingkot repi na lade pim siam la lai e ru em ba pin yo ya tu jingkot den mar kata ngide ban but ya kanuksa jong une ubartemius ubamat la unong krong ban pertada ke jingngai kenang ba kata ke jingngai jong pi kan pen kot ya pi Tito try unyarap dalam bajong kene ke gospel pernang persahat mensim ya pi pa pinang nget sisa om ditang ban supen mi nakar miang sintur ba ngayok ngakwa jing yo jing kot bat ngan leit hang ne ngan leit hang tai ngan leit hau ne father hau tai father en re nalade ngi bondon ya kene ki jingai bat kata ke jing kot kan long ke papura tata pi don ya kene kajingai tu try unyarap cucu ya pi benang klain benang roy ki jingai kumbaki apostol kila ong Jisu ku try to penroy ya kajingai jangi ini roy try Jesus Christ jenam la jenam amen hak steng kepa berkut amen sim berkut amen dengan sekeduk biang lasai